kine ki nongapira kila lesha ki remba lindo but kila batai lord na dong shadong haki remba lindo bakala jia kumne ter kabang edang ap ngilayo iya ka jingshai ngilayo iya kel aki angel ki wan hiar kabba kila wan hiar ya umau balatulun nakamat ka jingteb kalam kata mano mangi badu jisu ulawan min naka jingteb badu ngimla satyaban peit ya ka durjongu namaro dap da ka burom uble bat ka jingshai ba parna bad habang yoya kene barong ila kelon donna pedang jonging ila tiing bad kila late itu ya kirempa hoit ujisu ulong uble shisha ba ujisu ulong uble shisha ngila penia yawu bad kirempa lindo ki ong wadnum itu yano halor kane ka jingjia lada pi late itu halor kane ka jingjia kibryukin ngate Hadu minda na markane ka jingle jongi nadu ka por bangi peniap iawu bun ki buru kila ino jinge khau jisu lada pe late etu kana halor kane ka jingjia kin ngate bat kita kin wan pai bat bun ki buru kin bud iawu jisu bat baro ki juru kin ngate to ngin ai pisaya pi watnum etu yano bad halor ka pisa ka jingshisha bakhraw tam halor ka jimmi pa jongu Jesus Christ kala burino kane kalong ka jing sosi kaba ngiya yo i yusngo haka kospel minta kasni lada kini ke shipai baro ki yang scam bat ki ang m ngim pediang pesa napi henre ngin leite tukana bat ki paidba ya ke bangela yo i kanjindala jia ayu haka parte kine ki sipai kinjindala rong ki buryu ki bakam slur kam karau banya ki apostol henry namar ba kila pidiang pisa namar ba kila kongu ya ka pisa namar ba kila kongu ya ka jimbatai jongi ta ki buryu kila setno hapo jongi ya ka jingshisha bad kila burino ya ka jingshisha Jongga jimmi pat jisu bad ka jingyo i baro ka bakila yo i lada kinjindala batai yano kataru kanjindala rung haka kospel minta kadba ngi pule haka pormas bakoin ne kadba ngidang pule yaka kospel nginjindala pule daka jinglingo yaka bajia haka por jimmi patu kris namar bakila pidi ampisa kata ka jingjia kampat rung